khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ki krem dewïong ha Meghalaya ki long shisha kiba itriem, namar la da kheiñ tang ïa ki jingjia ba kongsan kiba la jia ha ki khyndiat snem ba la lah. Ka jingjia ha thaiñ Langmar, West Khasi Hills, ha kaba arngut ki nongbylla na Assam ki la khlad hadien ba ki la leit rung ha ka krem dewïong, ka la pynkynmaw biang ïa ki jingïap ki nongbylla ha kiwei pat ki krem dewïong ha ki snem kiba mynshuwa. Ha ka 6 tarik u Naitung 2012, kumba 15 ngut ki nongbylla tih dewïong ki la sahkut shapoh kawei ka krem ha Nengkol kaba don ha rong Sa'aw jong ka thaiñ Nagaldebra, South Garo Hills, haduh ba khlem lap shuh ïa ki met ki jong ki. Hadien kata sa kawei pat ka jingjia ba kongsan, ka dei ka jingkhlad jong san ngut ki nongbylla na Assam ha ka thaiñ Briwar, Saipung, ha East Jaintia Hills, ha u snem 2013, hadien ba ki sainar jong ka synduk kaba ki la shong ban rung sha krem dewïong ki la dkut shiteng lynti bad ki hap shapoh krem. Ha u Nohprah 2018, kumba 15 ngut ki nongtih dewïong ki la sahkut hapoh kawei ka krem dewïong ha Khloo Ryngsan, ha East Jaintia Hills, hadien ba ka krem ka la dap um. Lah ban kdew ba ha ka 21 tarik u Kyllalyngkot 2021, hynriew ngut ki nongbylla ki la khlad hadien ba ki la hap shapoh kawei ka thliew marpoh khyndew ha ka jaka kaba la tip kum ka Sorkari kaba don ha ka shnong Denshalalu. Ha ka 30 tarik u Jymmang 2021, san ngut ki nongbylla tih dewïong ki la sahkut shapoh ka krem dewïong ba la tip kum ka krem Ule kaba don ha Umpleng, East Jaintia Hills, hadien ba ka la don ka jingdap um. Na kine ki san ngut ki shipai ngam um ki la ïoh ban sei lai tylli ki met ïap. Kine ki jingjia ba la kdew ki dei tang kiba kongsan bad kiba la ïoh jingtip, hynrei ki lah ban nang don shuh shuh sa bun tylli kiwei pat ki jingjia kiba khlem pyntip shano shano bad kiba la shu jah kumto.